Nginang beteng mentaya katu ka jinghikai ka bangi ai kerteng BLEI JONG ka JINGNGEIT. Lani ka JINGNGEIT ka jong BLEI. Andrei BLEI bingili ai kata ka kerteng BLEI JONG ka JINGNGEIT ka daw kalong baka JINGNGEIT ka jongi. Kadai ka ba now BLEI, how BLEI, bat daw BLEI. Pimla banyo JINGNGEIT daladi. Kamdan ka niyam, kamdan ka jinghikai, kimdan kita ki school theology lani ki Bible school. Kiban hikaya pi kumno ba pi pinyo ya ka JINGNGEIT. Lani kumno ba pi pintrei kami kata ka JINGNGEIT ka jong pi. Pi don kaman ya shembat BLEI jong ka JINGNGEIT. Ti ka JINGNGEIT jong pi kan long nala. Amen. Mentangin beteng BLEI jong ka JINGNGEIT part 2. Habau Paul utok shiti syaki balang hakeleng hakabau layok ban leit ban jalap lani hakiti ki jaka ki ba utikna ka don ka jinge slok lani ki jinge seng ka kalongying jong ka jinget ka ba hau Jesus Christ utok shiti syaki kanuksa kum sa Corinth sa Rome sa Philippi sa Thessalonica sa kaleng but habau Paul utok yakini ki shiti ki jong u bau pa siki balang keleng ong ba udwai ba kinyo ya ka JINGNGEIT. Sim la ong ya kita ki parabanget ki ba it ki jong u ba udwai ba ki kinyo ya ka JINGNGEIT. Namarpi day ubriu ubabit. Day riunget ubamdon ya ka jing shempang ka ba na BLEI. Pinkan maru ba day ubriu ubalatabit ba. Haga jinghikai jong ka JINGNGEIT. Kabaya day kumno ban shania bat ban nget how BLEI. Dia kita kishiti jong sim la talk kawairu na kita kishiti ban ong ba ngadwai na kabanta jong pi ki para banget ki jong ba pinyo ya ka JINGNGEIT handrai ong kumno wanga aingo ba pilong ki bala yo kenti ya ka JINGNGEIT how BLEI. Ngaingo kabamud uskem but ukhenbet bakila dep anyo ya kata kanong kanti. Pi barok kibriyo hagni ka slapot hay kinget hanore hano lani hae kilaban nget haladi believe in yourself kata ka ka gospel jong ka protay to nget pi haladi hanrengan ong ye pi mlaban don uweiru briyo boong ngamdon JINGNGEIT. Kabamut unget bo don JINGNGEIT. Tamular tat. Ubaong ngamnget bau don BLEI. Umdegin ban ong bang ngamnget bau don BLEI. Namar balada nget bau don BLEI yo akitin BLEI nei. Yo nangi ki Kristan. I don't believe in God. Ti memang di ban ong I don't believe in anything that you call God. Ngamnget ya kata ka ba pipi ong don tau BLEI jong pi. Tata la kan menya niya. La ban pen i ki niya ki jingi ban ya sak tadu. Handai lo ang ngamnget how BLEI kabamut unge ba udon BLEI. Tingi ihang ne bo apostle Paul usama babaro nangi kibriyo ngidon ya kanong kanti jong ka JINGNGEIT. Kumta udwai penban kum hakashiti shikinong Ephesus kalanong kabaningkong kadakot kabakatsan terter bakin yo ya ka jing shempang sa pang ka JINGNGEIT. Bakin yo ya ka jing shempang kabayaday bat ka JINGNGEIT. Balay, namaru tips kem bala pan pentrekam ya ka JINGNGEIT da ka ba shempang ya ka mon ka ba kud ka mon ka ba kentang ka jong BLEI. Haka klipmat ba pi shempang ya ka mon ka ba janay ka perfect will ka jong BLEI nakabanta jong pi don JINGNGEIT. Pi mat ya ka JINGNGEIT. Habakum ta ka JINGNGEIT jongi kala banlong kaba imbat kaba jubor lane kaba yap bat kaba mlarkam lada ka JINGNGEIT ke jongi kalong kaba imbat kaba jubor kaba mut nginget how BLEI uba don bor sisa but uba back us up uba
pen i yaki sakhi bau im namar benginget u bad mana mar bau deu blei u im u buram mi kata ka jinget ke jongi upen pal ki dak khla bad ki kamba chen rei la ka jinget ke jong pi pada kalong ka batlot lani ka balayap kam don bor Pila ban syong hang ni hakani ka jinga slok ka jinga seng ka jongi rei la da pim nget bau blei la ban ne kamba ka jing im ka jong pi ka jinget jong pi ka de ka bayap Lada hakani ka klip mat pim nget bau blei la ban pen im mi pi ka bamut ka ta ka jinget ke jong pi ka de ka bammentoi Lada pi puli ya ka shiti u polski nong rom ka lenong ka bakhat ar ka khot ka balai pio i ba u polo hikai sha pang ka ta ka jing thau jong ka jinget a measure of faith Shipawa, Stenkilo, Shikilo, Shimon, Armon, Terter. Kaya kita ka jing thau jong ka jinget. Habau Jisu unujor ya ka jinget bat usembay terso, ukwa bangingin sngoto baka jinget ka day usembay, sangam hamo. Day usembay, pi hawang lada don mano jaro ba don ya ka jinget batangkat isembay terso. Marsan ong ikatabora kiyang, oh tay jinget ibarit hamo. But pimot may jinget yung pi ine sa ang sembay terso. Kali yung nung rep ang larang ay may sembay terso na iyo nung rep ang antung ganyan ba? Pimot nga le iyo sinadaway. Pimot ni pa bang. Pi ayo nung rep usim tu sembay terso le iyo on tap yo uhakndo. Ti habaw Jisu ya nujor ya ka jinget ba ulong tangkat kum isembay terso kamot ngi don kam bantung haka donut jongi iway pe iway yai tay sembay jong ka jinget kat ba ka jing don kam ka ba don haka jing im ka jongi kat ba kum ka jing hot kat ba kum ka plan kat ba kum ka jing mu kat ba kum ka jing solok kat ba kum ka jing trelang ka jong pi baru blay kat ba pinang tresyo kat tau blay unang pengkesansyo lada mentala sukhat ya pi ban pin saat ben ton ay pi jinget jong ka jing saat ben Handrai la daw kwat ya pi ba pi pin le ai da ka to ka jinget itu isembay iba u untep bat ga ba u untung bat ba u unseng haga donut ka jong pi unpor un kelalong u ding ba u besei ki slah u beslei sei ki tanat u beso ki tie chi fi sakando sakaram o bat nam ta u long u ding ba ong Jisu bat u tau ding ba u de ha ka baki wan ri tingen bat baki ki snaying ki sembreng isembay terso ilong tang ibarit ibasidana andre indah habalatep latung isay banlong uding ba hakaba wat ki sembreng ki wan ban ri tingen hao ijinget jong pi kabasdang ila banlong tangkat isembay terso telada Jisu ang larpidon tangkat isembay terso pila man rat ya uni uding syadu syaka duriaw lani rat ya uni ulum syadu syaduriaw Kadipen hang no pipule Matias ne Lukas. Yes go. The Jacob no. Lada ini sembay terso pirat yo ding ba lani pirat yo lomba. Lada man tau say ba uklalong kat uding. Pila ban rat wat ya ka pertay. Pila ban rat ya ka bor jong kani ka pertay. Barok ka balasan syar ya ka haka umdum. Banwan ra ka jing syai blay. Kajing khot ka jong pi kadai ban le ayu ban chiwan ban ye pendep rukom pendep niam ne ban le ai ba pinang san hakata ka jing khot ka jong pi bat pinang kentul su adu ba ka jing khot ka jong pi ka balong tang si kilometer ne ar kilometer ne lai kilometer ne tang apo shalong menta kaksat kaksan bat katap lup ya ka megalaya parok away ya ke Northeast India, ya ke India, ya ke Asia, ya ke bakut yung kaportation dan. Amen. Hakabasdang bantung, iyo sembay, kumubarit, ubatlot, ubaduna, ubamdaneye. Handraya kayang kababyang, usay so bon siya, banya kasais ya kabangingil atung yu. Kumjuru ka jinget jongi. Hakabasdang kalaban long kabatang sidana. Klem ilarkam. Henry ngem day ban kensting yaka namar kawan
na ublay ngala ong yapi nadok men kani katayo ka jingget ka jong pi how Jesus Christ kam sim la wan na pi lim da kam tam de shu ban khot ya ka jingget how Jesus de ban long ka jingget ya pi pi nget yaw Jesus re ka wan na pi te kata ka porte non kam shu kan ublay Henry kam long kam ta da le ru Nyemla namar kataban kensting ya kani ka jingget ke jongi namar ka wan na ukpatrai u jongi ublay wa em. Amen. Ngidon ka jingkit kle bantung yaw sembay kabamut ban pentrekam ya kata ka jingget bat ngin siyo iya ki kamba ki bapala ba ublay un pen jialong hanga hangi. Amen. Haka parsi jong unong bet Kaba pipin siya maka gospel o Marcos kung nung kabasaw da kodlay do arpo. U Jisu hangto u batay ba u sembay ulong kaktin jong ublay. The word of God. The gospel. But kaday kata kaju kaktin. Kabatang sisin hukum lapelong ya ki beneng, bat ya kakendo, bat ya barok ki jing tao ki jing man. Bat day da kaneka ju ke ikhtiar, jong kaktin ba u Jisu hukum, hawa upen kia ya ki jing pang, bat upen empat wat ya ki bala yapro. Da kaktin. Mday bule jadu mentor ayu. Mday bule kilan men ayu. Mday bau start adu kata-kata bula depan wan ban pule bula yo iki degree banamar kata mentah haba ule iki kamba ki jalong em. U Jisu udon tang kato kat ni ki jinglong ki bakla ki ba udon ka baning kong kalong ba uday ukon ublay. Namar kata udon ka jingya day ka ba jan marsenda ban uni ublay. Baru ong ukon umla ban le ay tat hadu undi yo i ayu ba ukpa ule. Kamamud uya jan ha ba ukpa. Kaba ar ka ka ba ukpa uong. Kata ka day ka ka ba u Jisu klay kitin. Usya skor. Mday tang ba uyo in re usya skor. Ba ya kata ka ba ukpa jog uong ya uban le. Ya kata u blay. Ya kata u Jisu uklay. Ukren. Upen bana. Kabor bat ka ikhtiar ka ap ya nga ya pi. Bangin pentrekam da ka jinget ka ba mayan blay. Hapedeng ki jing kendo ki jing tenjo jo ka jing em ngidon ka ktin ublay gar myang sentur ka jangi ngamar bala dangi long sisa ki kon ublay ngidon ka ikhtiar jo ka ktin ublay hagar myang sentur ka jangi man kapor bangi duai man kapor bangi clay ka ktin jo ka jing job kan wanja kan urlong da ka kti ka jong ublay. Amen. Kalong ka ba pipi hukum Mday bingi hukum ya ublay ngi hukum ya katu ka jingjia ka jinglong ka jingman ki jing tenjo kami kendo ngi hukum bakin kerja bat ngi hukum baka babahakan mi pau kata ka bangi hukum ka pelong baka benengro kan saya ka borba ka jongka ban pendep ya kata ka bala hukum namar ka deka ktin ublay. Amen. Keren da ubriu andre ka deka ktin ka jong ublay namar balay namar uni ubah hukum udan ya ka jinget hau ta ublay uban le kamba nganget pisay nanta. Mday bo le ta ubriu ubah hukum Hane namar bau new bre uba hukum udan ka jinget bau blay jong u haba uklay ka ktin ka jong ublay on back up lani on pendep ya kata ka balaklay on penpao ya kata ka balaklay lada pilong kumta pisdang banlong ki kristan ki bapao da ki jing penpao ublay ha ka jing im jong pi pin penpao yalade re ki mati ki jong ublay ha ka jing im ka jong pi pilong ki kristan ki bayad daka jingit badaki kamba. Terus ngap tinray hagata ka parsi ka jong unong bed. Ni shemba usunbay shem la san la seisut la seisot lut. Balay namar ka jinglong jong ka kendo ang u Jisu. Labet yo sembay habaro kata kalingka. Henray am baro sembay u balabet u seisot lut. Namar balay utaw sembay uday sembay balasyu pasat balasyu shop lasyu kawang kata kare garo bet jong kinongrep hagitu kipor hagitan jong kari Israel but kisnong kibadon hang tahajan hakato ka tan hi baro kawe
Habau nong rep ubadan kato kajaka. Ulet ban rep la ti shwa la ring moy ya ka lingkha barak ko bai. Ndala la ho ba la jam ka kendo. Balas dang ban penmi ya kajaka ban bet. Usawan unong bet. Ulaking ya kajaron la ne ya kata kapla kabadon ya ki jinkin show jongki sembai. Ukam shikam upanang bet. War. Omla ba ni tung ka wi jaka na mar belai kani ka bri ka lingkha ka bahe. Tinamar kata usu panang usu kawang. Barhabau le kumta katu kat ni no tau sembai uhap haka jaka ka babyang. Henre katu kat ni no tau sembai ru uhap haka jaka ka bambyang. Bad kita ki jaka ki bambyang ki long ki kendo lani ki benta jong kata ka lingkha ki badana ka jing long shra. Lani ki jing duna. Ki jat kendo ki baper la batayu jisu ba ki day ki donut bat ka jinglong jingim jong ki briu ki baper ki bawan ban snap ya ka ktin balabet ka jong ublay. Haka kendo ka basniu usambay usap ekay bat udo no tang sipor ujot no. Handre haka kendo ka babha pat ka ktin ublay ka seiso bon sya. Ti habakumta hangno don ka jingduna. Hau nong bet ni hau sembay. Hakita baroar ndon jingduna. Ka jingduna ka don haka kendo. Mday hau nong bet ublay ubabet lani hau sembay ka ktin ublay balabet. Kasong hey hanga hapi ka do nut ka jongi ka jinglong jingim ka jongi ka jing snow ka jongi. Lagi pediang na Neng ye kentat. Neng ye le bamsut nyo. Ka jingduna ka dona ka kendo. Kabamut haka donut haka mensim bada ka jinglong jing im jongi habang ngimman seiso nakabenta ka buram ka jong oblay what habang yuwan jinyaseng what habang yuwan ki Bible study haka kendo ka baningkong jong kata ka parsi unong bet ujisu ong ba usoitan uwan ban rongno ya kata ka ktien ka balabet namar utaw sembay uhap harut lenti. Kani kalenti ka ba uyat yung nang bet. Bad kito ki ba tray kito kalingkar ki yan. Tinamar kata kim ring moy lut kim ti lut ya kalingkar barok kawe. Kadon ka jaka ka ba kim ti namar ba lada ti lut kan ahor lut kan ti lut. Te kadon ka benta ka ba ki bad ita ilong ibenta ha ka ba ki pendon kam ban let ban wan. Lingba jong kata kalingkar ka ba yat ka ba he kata. Te habasyu pasat kum ni tu sembay. Don sembay wahab na optuk ni. Ubakam kiaw sembay wahab na optuk ha to kalenti aji. Te kade ka jaka ka ba ka ba shra ka bam sim lati ka ba la yakerdem do spangut bat let bat wan. Don nilay ki ba nakaway kanong nakaway ka kasnong sa kaway kasnong laban day biki penyat lenti nang ta na pedeng lengka te ya yu te kani ka khando ga jayo kala tnaw usambay ha omla ban su thit o yale tamba omla ka kala longkum ka jing siang simen te utaw sambay ba ha mta jayo omla man le kumno usa tang kum usambay bara ka bakut wan kisim kipo jai kiyo bam kiak wit uto sembay badan hasurok harut lenti Jisu krensyai kad bakum ka gospel Lukas kal nang ka bapra ka khot ka bakat aru open syai ba usoitan ule kumta knang bakin omnget bat yo like him fi usoitan uting ha baka ktien ublay kala ban seibor ya ka jingit hangi ladangi ay lahat yaw man sim bakut baon pen jem yaki donut ki jongi bangin yo diang sisa ya kaktin bat kasutit kan plung hangi pindah ba kaktin ka jong ublay kawan balada ka donut ka jongi ka pdiang ka jing sai kan man ba kan seiso kan plung ngin san ngin kiu ha ka jing nyat lenti jong ka jing im ka bakin jaman sim ka jongi ngin long syuk mangi julong man swa amen tiu soitan utip ya kani
Ban namar kata ukermen baru ap lano bau sembai on hap haki donut ki ba juat ki ba rendang bat ki ba satar ki bamsha hikai. Dan ki ba wan ban syong jaseng ki osngok yang sutanap ha. Ak rokam ringsur ak ketien kenok tu nong yarak. Aish. Sen poi sieng mars la sei putaro kadok jem bat ka syasau. Sen ais bak laklet. Keren yu kum tun ne? To sin ni bamsha ni. Kat Monday, itu issue. Kat Tuesday, lanang syirkay, banyak kasih sajan belalit. Beli nomor kaktin ke balan bet, kam sim mentoy ka set ay kai, kado, kam laban tray ka bor ka jongka. Baru new brew, ulang kam juat, banyak ka ba ulang menswa. Dan bun, kiba don ya ka donut, kaba piang ya ka ka ba ublay udan ban ay. Kisan, kikiyo, haka jingit. Handray ki donut rang kimki na ka sarong bat ka bamsalya. Bat ka sngonang ka snotip kambaha maki. Kakendaw ka ba arpat. Donru ki jait brew, kiba kwa ban be, shano ba ublay upan pao ya ki kamba ki dakla. Don kursiet ang ta, ya nyam jangi. Kadon ka gospel concert, akata kasngi. Oh, yalit. Oh, kadon ka jingalap, akati ka balang. Oh, ya nyam jangi. Oh, kadon ka jingaseng, he. Hakani ka sandi banwan, akata ka jaka. Oh, song shit. Ki jingaseng kiti ki carnival. Dan revival. Nakabenta chong ki ken. Kito ki balik jingaseng, siya nakadonod, kamansim, kaladay ka po, ka revival, kiyo, ya ka. Handrai Indonesia pada ubi jelit sang shit, ubi be sang shit, ubi tur rumah, ubi be ya ka tamasan yam. Jayu, ketika karnival, ketika fit, ketika yoba. Ngam keno ikinong penbet ya kata kajingeseng, ngak keno yang ni ubi sang shit. Kalik be ya ka tamasa niam. Ngajulong uwe ni kita. Balada lesi kiba yosngo ikan ikajing hikai. Wat kitu kibayos ngo online. Lada pidang long hakata karukom. Kan mau haka long ka ba mensaw haka ba kanya mensem. Tingin nyelek kam no. Nginam nyelek jaseng syu. Kasyong api. Kasyong api. Namar balada pilet Clementoy. Jayu. Laban ekpo. Lada pilet ban bam ya kanu kajing bam. Kabam mentoy api ekpo. Haka ba kenjaman sim ru. Men sim. Tementala daw wan uno nang yalap ru. Ukrainya ka ru. Pila jiya sngaw. Oh Khasi ngatip kamba. Kren telik ngatip kamba. Kamba Jisu. Yap tep ski balai mi pat. Trim lut. Professional Christian. Tang haka ba syuya sngaw kan. Handre ka ba pentrekam Kis ngobang ni kijing hikai bat kijing yalap. Ki kloiru ban IT yala di habat perwa ya ki bakin pediang yau Jesus Christ. Hanrain dala waino kijing eseng bat ki let pai sala yeng business as usual. Long biang kumuju long menchwa. Haba ki let pai si ki jaka trailer ni si ki jaka puli. Badanda ya kendo ya kijing tenju bat kijing syak tangon hau baman kakutin kamyo ban sok tit ki dok not jongki. Kaway na kibut bau soitan ngap ha. Umlen ban penyap ya ka jinglong jingim ba kanjaman sim ka jongi. Kaday ban tok, ban syukur, bat ban penkela kongpong ya ka jing shisha ka ketin ka ba im ka jong ublay. Ngiyo iya ka tangkem ka jing ketik jabing. Ka start theology. Kam kta ya ka dok nut ba ya ka mensim jong utaw ba yos ngo. Haka jaka bangin klan ke jingit. Ngi septing penbang. Bat ngi artatin ru. Keliu Jisu ya ki senran. Haka gospel u Marcos kul nong ka basaw ka dakot saw po ang balay pilong ki ba septing kata. Kumno ba pimpat don ke jingit. Kajingting yo bang isyar ki ben. Bat bang ngimla ban kat kum ka adong blay. Kapen snaino. Ya ka jingit ka jongi. Ka kejap ya kata ka jingit. Dan gitu kibala yo ya ka jing ai ka jong ublay hala ka jingim ka jongki. Handray kaman say so namar baki ngop ha ka jing pring.
jong kani ka pertai tangkat tu kani por katan kani ka pertai ki krik krik krak krak jong kani ka pertai ki pen perja yang ni ki pen jaudot yang ni kat hadu kata ka ba ublay utarwa ngi enono sedin ngi be rong thong ngong ye pi ne ngi be ya ka tamasa bat kata ka ba ublay udon ban the shlei ban the sei bat ban pen pau ka jing im ka jangi ngim pediang ka kendau ka balai ka badap de ki ding sha ka kedau ye gitu ki breu ki babuat spa ki babuat buram ki bubuat jingnang jingtip ban pau nam klem jing salia yau blai kim don por bat kim lat bling wat banya selok tang sipor hiru bat ublai ladang step ne mensngi ne janmit kim don por yau blai ki jing duai jongki ki dei ki baki ki shutnum ha ka jing le niam ka jongki kim mon ban wan ki jing yeseng balada ki poiru ki yeng na paji le ki song kham na din bat ka kerki ban wai no bakin yo pai biang shala ka jing im ka ba menchua ka jing im ka baki ki melen ka baki ki im Handrai ka kendau ka babaha ka kendau ka basaw ka babaha bat ka basaiso ka le yu ka kijit ka bam ka di ka ngoj bat ka hajom ni ka ktin ka jong oblay bat kumta ka kloy ban IT lut bat ru ban but ban kongo bat ban shakri ya lau try da ka basaiso palat liam shispa sha handrai pausha lai pausha na ke ka balabek balai te marfi ka ktin ka jong oblay katnam ka khi po jongi kam de ka ktin ka bayap kan ma ko de ka ktin ka ba im te kamla man sa kut sa kumju karhem shirhem ka tu chitu ka pau ka meding ka pelong ye pi ba pi pinum bang pinum hun pinum ong on ye jer e no pi la biang kat tu pindang than pindang sliang bat kanang kenrei kanang kersoi hapo jong pi balai namar kata kaktien kan pelong ya pi ba pi pindang than pindang sliang syu kata kaktien kan pelong ya pi ba pindang kwa syu pinum ja kwa da lei lei ru pinong try I syu le syu more lord amen hi kaktien ublei ka don haka ya ka bor ban sei so haka jing im jonga jongi andai mangi ki ba pen sei so ka wat kle ya kani wat so tho bakla andai manga ma phi ke ba pen sei so ya kani namar kata wat le kharai ba pen la ban shakri ble dalade em ni don kam ban priang da ka bas ngauret ya ka borba umun se ba khoj o ban pen ma yangi kum ki atyaru ble hapdeng ka perthai ka ba mutlap kat ne kan ma bahai kani usembai omla ban san ban plung lada manga ma phi ngi emsngi ka lorni ne ka bishar ya ka rukom rep kiwe lada pide kinong rep kinong pale vi ko abanik pese ka kumno ba rep kiwe le la ka jong ka kamse lada phim nang watching nang jingtip tambahan rai wala ye muslia ha ka e ka bakile kiwe ni don kam ban minot halaka jong ka lingkha kum joru wat lek nap ka bishar ka batai start ya ka jing im kiwe lani ya ka jinget kiwe haba ya la depat pim bet wat ya lau sembai hakini kisni ka ba menta ka ba ngingi yo iba ya ka jing batai start ya ka jing ya teneng ba ngingi tip khamba haki social media wat ya ka jinget ka jong kiwe patru ni kwa ba ngingin kin tho ngin kin roi ngin kedau ni PhD in theology hai ya ka emu pas MTH hai kan re ublay salyang la da pio double PhD ru la da pinang day oba shu bishar to ho ya kiwe pendem penrit ya la di hau blay bat ya kata ka ba ublay udan ban ya piun sa pengkesan ya pi amen play ya la ka do nut hakani ka por but I lat ba um se ba khoj on khi lat loj happy don ki bala ban ong banga kedau ya ki kumba ki dei ki bam nyet blai da sukun tha ro ne pi ong te sko kumangi ti dei ki bam nyet blai pi nget ta manga tiang ba ka jinget jong pi kalong ka batang nasla
ka jinget jong pi mde ka banget hakisla ka pasulong tang na sla ngamot panong hatu kam judon mo ka kep ba pi shem ba mdon jubab yiki jing duai ki jong pi ka ba pi yam pi uhud ni ba ka jing mani blei jong pi ka pja sam sam play ka bible ru ni so thai sngov loi boring pet Facebook pada interesting insta lilay dikidur tamo kajing mani blay kaba up si up ni Bible study ko astang don ne ko man kot na betal andre duna haba pingat haki jingten jo hato pim kloy mo ban ong ba pisngo kumba ublay ulaklet ya pi balay kalong kumta namar ka jing duai jong pi kalong klem jinget bat pim shai ru ya ka mon ublay ti kumno ken pinsan haka jinget ka jong pi kani kami namar ka mensim ka basya rem ngiyale persya ya ka mon ublay bat ngemla ban em ya ka jing em kristan ka basisha ken mau kalong ka basuk ban kala ka bamut Handrai ka ba juat ban IT lut bat ban pelong yau Jisu utrai kli halor ka nadong syadong jongi. Day kini ka ba pensngaw yangi ba ublay ulong jengay bat ngisdang ban arta tien yaki jingkular bat yaki jing tmu ba bahajong uyangi. Ngisngaw ba ublay ula banyarap tangi kay ki ba kenjaman sim. Handrai ka ba kenjado te umman ban le ay mafi ublay tang ka ba kenjaman sim. Kabakan jado adi. Ublay wada don da ka bordar. Hapren kabakan jado ba kabakan jaman sin. Kita di kijing hikay jong kaniam. Kabatang nasla. Kabus pendep rukom. Kan mau ba une ublay uba mangingi mani. Ulang utray jong ki baro. La kabakan jado ne kabakan jaman sin. Bat onle yaki kamba entang haka jaka kabang ya kenduk kumne. Haki jingye seng, haki jingye selok, haki yeng mani. Henry, haki yeng ki sem ki jongi. Haki snong ki tau ki jongi. Hayo hahat. Haki jakatrei ki jakapuli ki jongi. Haki kali ki bangingi syong, haki surok ki bangingi yaj. Hapdeng ki bahayeng ki bahasem ki bangingi ya kendo. Haka kawai dawai. Haka sngow bahane ka sngow si. Hudai ublay halor ki baro. Baru tip ya ke ege mangingi ya yang ba na maru yalam ma u yangi haba pi kanglat ya u kumne bat pempediang ba ukta ya ka bakenjado jong ka jing em jong pi na marbo ulong concern tang ya ka bakenjaman sem usngap tang ege jing don kam ki bakenjaman sem pingat ken lar pi perkhat kumta pingat ha ki jing sha rem ki ba harukom bat kumta ka jing em kristan jong pi kalong ka ba clementoy ka ba clem jing seiso klem kamba, klem bor, klem jingmi. Siti upol kinong rom lenong ningkong dekot kanyo, rom ningkong kanyo, pisya mi gini kikintin. Henry ubahok on yo im, daka jinget. The just shall live by faith. Nalonang ta, siti upol kinong rom lenong katsaw dekot arpulay pi yo gini kikintin. Tika ay baro ka bamlong na ka jinget, kalong pop ken. Kalong ka pop, ka jinget ka banela, day ka jingsya niya telilut. How blay jongi. Baulong uba shisha. Uni ublay uba ngingi mani, ngi syakri uday uba im. Uba kraw, uba baha, baru kupa jongi, iway pa iway. Ka jinget ka bakum kani, ka skem trat, baublay jongi, unle ya ka babhatam, hapedeng jongi. Nakabenta jongi. La pidon hang ni, ne pidon haying, ne pidon ke Jakarta hang no ba pidon. Pi kwa kamba kanja. Pi sat jeng kling haying, pi sat jan, pi shet jeng shet. Pi le yo le hat, pi trei pi kta. Pi be e ka kam ka dup ka jong pi hang taru ublay ya don ringkat pat pi. Unde ublay ubsudan tanga jeng seng. Nglawai ka jeng seng ong tos nang let mo ngin siken do pat ka ni ka sondi ka banwan epi. So wan ka Bible study ngan sa ap epi ni em.
พี่เล็ดพายมันตาเชียงอนเล็ดบัดพี่รุ่งคำชีวิตกับจิงซุมอนรุ่งบัดพี่พี่จิงซุมรุ่งโอ้ยแต่พี่มันก็นู้บอกลาดวางนมเอ็นน้อยพี่กันนมกันตัดน้อยพี่งานนมเอ็นน้อยพี่วัดอดูกับบ่าวน้อยกับประเทศเล็ดจิงซุมเล็กละได้บ่าวประเทศจงพี่แต่อุนดอนพี่ดอมบัดโนอุดอนพี่เบรเงมยูโนอุดอนพี่ลอร์นี่ยูโนอุดอนพี่เครนดัตยูโนอุดอนอุยอสงอุเป็ดภาษาพี่มันกระปอบกับพี่เละอัคมัดกิเปลวยองกิจงอุเปลยประคัดพายกันท่าแล้วจู่องไอ้กินไอ้กิ Bible study กิมันช่วยกว่าบันเบียงไอ้กันดิอุเปลยอุเครนชายbah habat telat mangi ni telat entah ka bakan jadok mu ndrei ka bakan jaman sim ru wat aba pi telat kat no ru kata ka jing ia jong u kan dap biang yangi ka jing ia ka jong u blei ka dap biang yang aya pi habangi telat mangi u klan mau amen lada pisngo kembak mdan isu nalade day hangta bakan kenrei ka jing isen ay jong u yapi henrei kat bapi dang snow la de kata ka jing nget jong pi u kandang ring swai bat pin nget tang halaka bor la de namar belar pi nget la de u blem kwa menjedani ai bat pi pim shania ai u pim nget je u pim buti la de uพี่นังกว่าบันเละฮีเดลดีพี่กว่าบันชันยาฮีฮัลดีแกก็ตากจึงฮีแกจงกับประเทศ trust in yourself believe in yourself ก็ได้ก็บ้ามาก็ตามาร์ก็คลิปมาดแบบพี่ดังชันยาฮัลดีอุบเลยละบันยักันตุรสูบัดพี่หากเข็ดจงกระโดดนูดก็จงพี่ชงอุงาบัดกตากมาลดีกตากหางาเมยkapan kerja ya ublay na kajing imjong pi. Lesi don ki bamsngo laap shu ya kajubab kajong ublay. Namar ki kwa kamba no menta no hi. Ngataray nginjin doong ba unong rep olo si ten kle mo. Lada ubet sembay menin. Bat ule sngo si no pat mentakas ngi. Namar 4 poy ban mi ay to jing thong jong o.ไม่ทงมันเนาะมันเน้นไม่กวาดมีเนาะมันตาไม่ทงดูยุดบุลีกระดอนกระปอร์กระยายกี่ไอ้บาร์แล้วเดลี่กิจิงทงกิจิงมีกิบันสันกุมูดิ้งบะบารายพี่สอบปูระเชมปอร์อุดิ้งอุบะมีชิเมียงาตังองตาตูเดิ้งสวยพี่Hebrew lenong reo de khat arpio ini ki kintin kita ki badak jinget bat ka jing yaisha ki yo diang ya ki jing kular kita ki badak jinget bat ka jing yaisha ki yo diang ya ki jing kular hato fila bet yo sembai jong ka jinget haka kendo jong ka do no jong pi lada fila le kumta ap ta ka jing yaisha ya ka boru blay uban pendep hok ya lagi jingkular ki jong u what artatin what ki kore shani satai kan mau bagi banget shisha ki yad da ka jinget bat da ka jingyo ingi ong men ka ni katayo baro ki jingkular jong u ki dei ki haoy bat ki amben sudah ha utrai jesu kabor kaktin ublay kan trei bor ba api bat ling ba jong pi tang ba singap hai kan ni pi kloi mo ba usembay jong ublay unyo jaka happy menta lada pi snow blau ha kan ni kapor lada pi snow kumba ka jingkit jong pi ki khiatan lada pim don jikr mensyo pi tharai ublay snow kum no sapang jong pi une upat do no ban yo i ba ki khon ki jong u ki im kum ki khon sweat bat kum ki rangli haka apot ka ba ki thau hi dalade yalade kashrip kabaki ki pan ap hi dalade yalade kim halaka jong ka jing thok halaka jong ka jing shukor
Lada pinjin da pertatang si kentin. Nganget ko pa. On one year. Halaka bor ke ikhtiar. Ban tak hidalade. Yaki saikom. Yaki kinjri satar ki jong usoitan. Naka jingem jong pi. Bat pinjab yaki eke baro. Daka jinget ken. Wala da piyo iya ka eke bamla kani ka klipmat. Ka jinget. Ka jong ublay. Kan ka jinget how blay. Kan pelat ya pi. Utroy Jesu. Uyeng akmat jong pi kani ka por. Ban piam. Bat ban. Ba ya pi. Halaki jong ki terpeng ki jong u. Handray unle kam no. Haba pimnge chisha. Haka bor ka jong u. Ola yap ya pli nakabenta jong pi. Handray ipen ban. Kumba pim salya ya kata. Namar pinang penkesan hi daladi. Pis ngau tanat ka ki kuslay halamarway haka jakaban IT lut yaladi hu. Ho ni dan lagi jong ki jingkit. Ni dan lagi jong ki jing ban kya ki jing esem ka jing im jong iway na pedang jong pi hang ni kia per ha na ka jingkit ka jing kiason ka badan hai tu iway pat. Pila menyalong si para ka ni kapor. Ngamong si para ka bakan jam sim si para na ka juk ka kapok ka kemete. Lani pila menyalong si kurimru. Hadray ka jingesem ka jong kalok na ulok kia per pa. Ha ka bakan jam sim. Hadray uniu blay ukmi ayu penle yakata ka ba PPSM handray da ka jinget ka baulopan up apo ka donut ka jong pi. Namar kata prung ya ka kti ka jong pi ha ki kupli jong ka donut ka jong pi. Say ya ka jinget. Ka bau blay ulo hangta. Kat bakum ka jing tau ka ba yaday ba ka jing kot. But ka long renyeng ka jinget ka ba kenjaman sim ka jong pi. Baru blay unyo iya ki kamba ki ba un pendep. Amen. Hakani ka klip mat. O man sim ba khoj. O yeng kum unong way sabar ka kredop jong ka donut jong ki babon ba. Utit bat uyaitit si yaitit ba pen play. Ba unrong ban imno hapo jong pi handray pidang bang ka ut ka nam ka complain. Halaka jingbam nget bat siano pinyo asngaw yo. Kijon ki priyo pi bandali ya kendo taban ang manay ban penduay ban yeslok bat ki. Kajor ka complain. Kan mau ya kani iway pa iway na ngi. Ngilong ki khons em jong ublay. Pi long ki khons em ki jong ublay. O balong upat siya ka beneng ka kendo baro. Handai dan pedeng jangi ki badang ngek penban yaw soitan uba lamler ya pi ba pi long ki rangli ba pi long ki baduk ba pi long ki bakerdo ba pi long ki blasarem ba pi long ki degi nongpop lejan poi sedujok. Wat pen slam show pai salau kpa bat pediang ya ka jinget ublay menta. Kani kedega bakong samba. Pai shaublay. IT yala deha u. Onle ka kamba ka ba pla ka ba mayan ka jong ka jing im ka jong pi. Kanai nuksay pi kawe. Tani to lai to sao. Spang ka kiri klan jong ka jinget. Uway ubada penpau si siya ka jinget ka ba satar ka jong u. Nga siyam nado ki por man nga kitab Genesis kung lang ka banriw. Udew Noah. Pelun saudong daka tamasa. Pelun saudong daki duhalya. Daki buat ki tanglang ki kangar ki auria ki lengkar sudah. Kapop kala jersey pelun ya ki. Ki beriu ki yesong kakle bad ki bakim day ben yesong kakle. Lakai ki kun ki bi ima ki bi nyiu ki bi ting ki bi im ki merat klau. Kita ki ramha. Kajinglong jingim kajong kibriu. Kalau David kajinglong jingim kabada kasatar sudah. Mdan syuk manget you blame mdan syuk ba mani you blame ang kata kapor tempat dan nang yalap tu menu mani enti. Kajing mani you blame kalau sedang nado kipor kijong Adam bat ke im haka kepereden. But what adien dikila mi no naka kepereden kedang yai mani you blame namar blame ki kon jong ki u kan badu abel ki wan ban yesem makmat jong blame ban mani bat ki wan rai kijing ai kijong ki pin kan mau. Dia jing ai ka jong abel lapdiang. Dia jing ai ka jong ukan ka baklem snam lakentai. Kabamut
Kadon be ka jing school thu te kumno ban mani blei kumno ban kniak ma chung ha ka duan ka jong ki don ki rules ki an ki ba ki brio ki la yo lupa ha ka do not ka man sim ka jing ya lenti ka jong ki pi u blei haba u ya kren ba u adamat ka em ka dis ka e chapang ka jing ya dei ka jong ki bat man ka por pi don jing ya dei bu blei pi tep kumno ban kren yu pi tep kumno ban ya deal ba u pi tep kumno ba pi pin conduct ya ka jing em ka jong pi kat ba kum ka ta ka jing ya dei ka jong pi bu blei tu no wa de balong kum ta o Noah apa yang kat kata ka jersey ka lali ke badan pelun saudang ya u ma u bat ka longi yang kejung u ka mamut kurim langot ki khon bat langot ki persakurim open bet ya ka lenti ya kejung o yalam ya ki ha kata ka lenti ya bar ka we ka sngiu bleu ong ai Noah ngala ingya ya ka ne ka jingle jong ka ne ka perthai barok ka we kila jersey ka pop bat mla syu pen im ya ki Melapan pen kelaya ki. Ngan pen don kam ya mela da me ko ngu yang. Tei ya ka yeng leng. Kade mende kumta. Ka jing jerong kata, ka pen kiang kata, ka jing yar jong ka kata. Ki dieng nang ta. Ka siep jong ka kade menlong kane ka dur kade menlong kumta. Kamaru bleu angan pen slay da ka umbat ngan penyap lut ngan rat napang bat breu bat merat batangnya me badi kalong yeng ke jong me badi ki merat ke bangangan wan jalam syame kin lat im hagani ka yeng le ngan pen slay da ka ken mau ba uno wa ka ta ka por u im ha ka jakah ka ba umpat yo iya ka duriau Empat ju islap no menur bale namar ba kapertai ka sei da ka jing snget ka bami nang tinas tibian dan rei ujian ban pentrai kam ya ka jinget namar budan jingya dei bo blai pi jinget ka wan always na ka jingya dei jinget kam ju wan nama pi wan jingya seng nama pi put notes pa mantan nei bible study app kaman to ya tho lut bang ro ka ni ka bangang ala de bi kai bong man si ma khoi hi kai ling ba jonga ka jinge jong pi kanum san andre la da pi kular ka ni ka por ba baro ka ba pi la yo kan rung kan long do kan long snam pin ko ngo pin dem pin rit pin bot kumbala bot uno wa yo blai wada padeng ka jing kin shi wada padeng ka jing the ke ben wada padeng ka jing kerko jong baro kita kiban sajot Man lakas ngiu ko ngo yo blay. But man lakas ngiu saki. Baka e ka ba blay lo dap kulari o kanja. Ompat yo i hanreu trey. Baru blay ru up. Noah kalok kita ki laingot ki khon chenrang sem hamba ucapet. But laingot ki persakurim ya trey desman ki. Bat sngi bat met ke trey. Baka ta ka yeng leng suki kanang pau. Kam de Mde yeng leng berit mo. Mde tu bepsi indi po what slick ne siya siya damsat kabakat kata kabakin rung sijur ki hati sijur jiraf but sijur rhinoceros laknya puk kabamot kapada syarkai siya reublay uyay ne baru nawaro uyay ne ka jingit ka ba penim ka ba ar ka jingit ka ba pipin yo i ka de ka jingit ka ba aino Abraham dia de dos ba bu blay laslam nado ka sngi bu blay wang ai me lay me de hapring ki bo ya ur kaslong jong kerteng ur kaslong jong ki kaldi wang memi no nang ni tau lami long ka baslang yalam lang ba ikpa yalam lang ba uta uba long ko mo persa jong ulot kile yami lemru ba ka kurim jong ka sarai hak tak pon ngdai tang Abram ukpa oblapen kesan Abram kamot kumta. De leyami leyayay. Apoy ko ka jaka.
hang tau kupau laklat no haran. Tandai kebakot ulahap deh banyak. Namaru blei uang mendeh ni ba mencong sa. Hang neru. Kenang bon hi. Kibanang yakle jak ketung bat ne. Haka pop, haka lali, haka ngejbit, haka le bertong, haka mani blei tau. Kriya namar balada mikwa hi ban syakrin mani yang ngan penkerpang ya men. Tiu Abraham ubud. Baraka jing bud ke jong blei yalam ni Syakata kaban salong ke ri jong ke jing kolar. Madang ta blei ulah nang penroy, ulah nang pensoy. Baraka bah haka ya ke babiang. Laong bo Abraham la kalalong ubala hespa. Shibon ki syakri, shibon ke jing ri ke jing dop. Kaspa kalanang kersoy ya namaru blei kerku ya Jayo. Kau kasi Abraham i kenduk bo blei biang tau blei uang ngangan kerku ya me. Namar me kok ngu yang hado kat ni ngan kerku ya me. Bat ngan pelong ya me ba me men yo shibon ki long din ki jong me. Shibon ki khon ki ksiu ki jong me. Bat naki ngan sa pelong ya ke hima. Kaban long ka jing kerku ya ke hima jo ka perthai baro. Te utau ba kerku ya me ngan kerku ya baru utau ba tim ya me ngan tim ya Te Abraham la subang ba. Tamre kun mau klia wang kabiang lot kita ki jing kular jong me trai. Tapatang ka we. Baro kani ka ba ma ayanga insa yo iti bai ti be shong tiem me iti. Nong tray jo nga ibang ubang nga sanya lut berkhoj unsa yo lut uthi namar belai kalok janga balingki sarai lingki belai wang belai yo beri menabar nawang ala kular me banaka singkai ke jong me naka skep ke jong me naka skep ka kurim ke jong me ngan sa seikon tu blei uang ali mi sabar la mi takapor uang nyau meli ikiti wali nyau tu we ti du chandrayan te kini bar khat nyau nyau ni ki klor balada mala ban nyau lut kata kin dei ki khon ki jong me ki ksiu ki jong me ki long den ki man den ki jong me kin kambon banya ki syap harut duriau Tang bang ai ngộ yêu bleu klim pali nyu yo siap harut duriau tao thì weing al lai la de makateng Abraham de su hambraha piu bleu klim pa nyu yo siap duriau pa nyu tang ki klor beneng belai la jukli puli bai belum jukli ya puli bene ngati ngakli be ngomong si makoi madan ni jan batai yang mukhi nang ni ngan sakut be ni kitab Genesis tahu batai mau me i ti klor site sebenarnya sidan ayo ikong constellation kemudian ye kidur ki ba phla ba jong ki jaj pe ki jaj ki rukam long jong ki klor beneng sedang dekat Virgo, ke Virgin, ke bansa kha ke Sati, ke bansa kha ye ikun. Boy haduk ke jeng kerho, ke jeng ulio, using ke judia. Pater ki khat arteli ki constellation. Nyau klor, mendai bo anglik nyau klor. Kami ya kakana kabakini ki don ban ya tho ya me ka prophecy ka bansawan syapang kilong dun ki jong me bat uta ukon kerpang ubangan sa say na ka skep na kasnam ka ksut ki jong me o Messiah Syai Ti Abraham bapila ko ngo langit Sarah hawai tu kapore samberki mo ni la temen kan ni kakon Kiapkin kanu ruklam kha pa de. Kularu blei te best hana apor pa de man ang banyo. Jangi. Arfu sansnem kiap. Pi nomor ba kimpat long ready. Minsya sile lalu ayang. Pak nyo iwe du sespa. Pi nyo gumno.
What iba hok tam ner kyo way ar lai sao nyo prak dai khat san ar tu sao lai put lai bon ki bam la sha ban am te ko way kasngi kasarai ro kam la sha ban am ko ang ni to kin chia rai no na mar ga de nga ka ban sarai da mo ye shong no ba ni ka sakri ga nga ka hagar pen yo khun no ya ka bat utaw sa long khun jo ka jingkular tiu po pli temen Abraham rula ritaya to ang tola da long hi to kiyo da ka shortcut uba kerteng Ismael reu blei wong em uni ude khun jo ka jing pen bor ka jong me de khun jo ka jingkular ka jong nga jong ka jutang jong nga ahapan pen karya ya ka hagar la pen karya haka ya ka babiang anda habo lakot shispa bat ka sarai mentala khot ka sara ka ladap kendai po ki yo khon bala ai kerteng yo to da tin Hebrew Yitzhak lani Isaac tulas dang ban he nu khulung ulas samlak na para gawai ka singi ublay uwan niya kendo biyang bat Abraham o ang te kamen mayo kun yes good ra mi tu kun jame siya na try yalam yu siya lupangan pan iya me bat hangta men kniayo Abraham kata kapor lo di bunang ngadumok ni me soitan kakerteng ke jong Jesus Christ mo healthy Fina marbleh kata kapor ki blade hala ki badan pelun haki nong Mesopotamia ki nong Sumerian ki blade baki ki mani ki molek ki pani ki kuning kong wada Egypt blade shim ki kuning kong ki nong Egypt kani ka dustur kumno ban shakri ban mani blade but pinkin maun dalapoy haka kitab Exodus i way po way kuning kong sendang uday ujonga ong blade Madiban IT ya hanga ke mga panyo isa. Dan rey en siu spa yo. Manwanra ka dor pan siu spa yo ni. Ben rima me unsanon he tang may man ai ka jaka ka jongo. Tu Abraham ro po buyo asko ka tate wang ka de rukam. Kali ka benta jong ka jing sakri. Dang akwa man pen i banga i chi sha yo ni ublay jong ngahap de ban le ka ni. O ko ngo ungit Wat ula kiyo yo lo maraya. Ula pen kerja ay kisah krisa din. Ula ras tangi kiding tang. Ula yalam yo Isak. Ula ra ka syuri. Bat kila ya kiyo yo lo. Anda la poy hau tau lo. Ula te ula kum yo Isak. Ula te ya keduan ula pen kemit ya rendang ke jong Isak. Bat saban penjau snamat dan ot ya rendang ke jong Angel jong play pen senge yo. Parolo ong kat ne me kongo yang namar ba me nget yang ka jinget ka ba ai no ka ba lai bar ka ba khado ka jinget ka ba tor David pa jong u pa yo ong khelet ye kendo be kin men ki jong me ki jong Eliab Aminadab ki we ki akuntma haki pa ja pom ki jong u sim sol but ki akun ke le ki nong Philistia khelet wat kali ki long kum no but ra yang ni ke jingbam ayaki but gini jing ai preseni ba kham kar pang yo sim sol David lolet. Lapoy haka jaka. Baka dan kajing yakan at banyak hud. Siliang kipat japom ki Philistia. Ki penyeng-yeng darah. Sa siliang jong way ulumpat. Ki khon Israel ki penyeng-yeng darah. Badaka por. Badang i bahagas ni. Mi uramha. O Goliath. Bado berngem bersit. U challenge. Iki khon Israel.
balay bingin siya kun sa kam ni sayo way na fiu banut bantor persya yang sayo way na fiu ubala ban tur persya ban nga bat ngan pelim la ni la dau pelim yang la job dan kam ni yap lut baro challenge ya kata berngem ya kata man kasngi udah tim udah dumok ya ka jingngeit bat ka jingmani BLEI ka jongki David lios ngo satar sat baru ong ueu ni bam sim la ot share bau not ban klik tien persya yau BLEI jongi kin men jo ko ngapa kena dit he nia bios ngo sat tiet man rem David wang em uyeng ha ka jingngeit pi apa pi yeng ka jingngeit kin dan bon ki banong siap balan ini kila ban ong ba fi dang rit that kila ba fin ong ba fi pat day ki bala start ki bala san ha ki jing puli fin pat rang ba fin pat mi nyu tmo bo nyu tman pat li usnyu empat dan ke history je ke jing khun ke jing le dan fi dok fikir do than dan film dan ka bor ke ikhtiar film dan ka position rela da fi dan jing het fi dan ka right standing ba BLEI jong pi fi dan ka jaka ka bas kem je ke jing yeng ke ringkat ke jong pi ba BLEI David ru yakun wangan yakun sol kwat uang lada menut tekele tang ba shem yakni jingking atiar janga deng uyale an persang long da size room day me triple extra large nga extra small chanole long David uang ba kumangale kam ni ngan yakun ngala jumlien man kruit yagi dingim yagi sing unian long ayo uhe than ngan num lat da leiru larang amon kruit yu do mau lo de ubarit ngan hapwat telescopic sight uni kabrip siliang khamat ai klam ru debe uhe than panamar kata ulet bantur upoi ha janjing tai khapwa utam santli ki mau lang kenya tap akata kapla ya rong ka bodon say ka sni jri keu yu tau lum santli ki mau lang kenya boleh David umbet wait light so wait light sao san plup day otara biang emhe utrem nomar balada day ubam trem simau aya using la da poi hakmut jung simau ai bat ulat ka dingem la sa trot la sa lempat uben unang udon ka history te BLEI do san namang utip ba saungut BLEI thu yu sa saungut ki ba sipara ba do golayat ki deiru ki ramha la ki wan kamno kruit lut kon katma ka dei ka jong BLEI tang ba kim not gen uthi wan bantur bat stay bat wat bat sum udah don sum nong king stay ujong i David i turbet tang dei wei maul knyap hakasni jeri ke bon kruit uram ha ong mewan tur sing adu mau ku mangade ukso don buram ukso kmat jong me golayan on kruit BLEI me hasyen men kolon jasisha nasalang mat lap na moy ding ajo o krai kle u David ra eka kle nado nakata ka madantma hado banda poi se Jerusalem tep ya kata ka kle ha ka jaka ka bangimtip tang ba hado menta menne BLEI kikit ma ya ka Golgotha golat slat lop digajo krai ta ka kli wan ra se Jerusalem padado menta menengin tip la ka desisha ne em tang bakadon kata ka jingong bala tep hatbian jong ulum Golgotha namar kata la ai kerteng golat galot ka kli o golayat pidan kaman sung thuai kani kawai nada pidan jingngeit betang kat isembai terso pine i baca kti
tung i ka do not ka jong pi pin kalalong ki Noah ki Abraham ki David kan slay ka wa jong ka sngi Armageddon shwa ka jing wanu try ya pien rong hakalong hok ti ka jong ublay sa shiliang la ai ki jing kular ban kerkhu ya pin long ka jing kerkhu ka perthai ki sngi ki bakhat do ba ka ta ka bansawan teng ya kata ka bala ai ya pi ublay uang I know wanra kmi ja ayu na weu isak jong pi and say ki khat arngot ki longkor ke Israel pin long ka jing kerkhu ya ka perthai barok ka wei haduk mentamane lajan barok convention itu iba pia bat akti ha ifun jong pi yo na mar ka jing kerkhu jong ki jiu na Israel kani kebapan amang ni ki komputer ki TV ki kamera bon ki benta ki badan ban pelong penman ya ki kumto mdei na Japan mdei na Germany bon sien ka day na Israel Nobel Prize ki bayo bon tam hadok menta ki jiu na Israel ngan kerkhu ya kita ki ba kerkhu ya pi ban ngan tim ya kita ki ba tim ya pi ada filan ke dan ka jingngeit kem jong Abraham oblayon ai pi ki jing kerkhu ki jong Abraham ki Abrahamic blessing bat ka bakut wat ting ba wan ki jing tenju ka pang ka khro ka duna ka kerdu ka shat kan tho ka sha ben yengs ken na mar ka jingale kam de shu ka jong pi ka de ka jong oblay jong pi in a dwai try nga wan ban IT ya ka wei ka man sim ka ba corridor ka badan ka ni ka jaka ngawan try Jesu ban IT ru wat yang ni ki khun ki shakri ki jong me ki ba yo i yang ni ka jing hikai ling ba ka internet men ngob haban shimti ya ki try Jesu men pelong ya ki ba kin yo mat ya ki jing kerkhu ba di ki jing le ba bhasuda ki jong me men pit pau ya la ka ikhtiar ka jing long kenrat ka jing long blay ki jong me ka long renyeng ba ka jing im ka jong ki so haban shimti ya ki ka ni ka clip mat bagini ya shem marmet markmat bat me bat bagani ka long ka janni jing ki jingle kamba ki jingle pla suda ki jong me men pen pau ya la ka ikhtiar ka jing long kenrat ka jong me ko Jesu ngob hawat ino no ya ka weiru ni gini gimen sim ki ba corridor kilawan tangan kilawan sliang kilawan apeng ki jing tuna ki jing wit ki jing ya kendo ki ba ki shem ka jing im ka jong ki henry try mentah habashwa bikin ki ban mi ban pai no sela ki yeng ki sem saka jaka ka ba ki don ki shong ki tray ki kita meman long oblay oban kner kti ban ya rap yaki bakin jan shame ba bakin ya shem yaki jing kerkhu ki ba meman te shlay ki jing im ka jong ki ban kraw ya ka jinget yaki try Jesus ka jinget ka ba palat banyak ke aka barok ka ba syaitan ula pan wan ra persya ki la ka long ka tok ka syukur ka tau nang ka tau start ka jong ki jing pen be ki jing pen up shrip ki jong wengi gini ki bor ki jong baman naka jing mo jing perkhat naka jing sngau ka jong ki naka jing ya tip ka jong ki ai bikin yo mat pen ban ya ka jing pelat ka ba pla ka jong me ken yo i me de ublay jing ki kamba ublay jing ki jing le pla shimti Jesu ba e ya ka wei ka man sim ka ba corridor ka ba don na kini ka jaka bagin yo sngau kin yo i me ublay jing ki kamba ublay jing ki jing le pla trying a one ban IT yakilang baro akani ka clip mat what eno no yaka weiru naki shemti kerpang ru ikalong yeng kalong sem yaki kam ki dup ki jongki yaka kot ka khya ka jongki shemti try Jesu ki ba it ki ba thon ki jongki bat yaka benta baro jong ka long ren yeng ka jing im ka jongki ka ba ki dang sanut ka ba wat maki kani ka clip mat ka don ka jing sko kit ka jing so shan kia Henry men betin men jalam yaki men jarap yaki baki kin jan shame bat bakin sngot ho yame ublay uba pen pau yala ka bor ke ikhtiar ka jing long kan rat ka jong me ben se ma khoi ben sle ben jaw ya ka umpnyang ka ba arsha ka ba kentang ka ba khoi ka ba janai ka jong me baraba me pen sle yaki try ai bakin tip yakani ka way ka jing sngot kem ka ba kraw
baka jinget ke jongki kamdei halade kamdei ha ka jing shakri ke jing mane ke jongki kamdei ka jing la ke jongki kamdei ha ki brio ki bahayeng lani ka plapisa ka platingka jongki lani ka bor ka jingnang ka jing tip lani ka ei ke baki ki don kedei bet ka jing la ka jong me yaki try dei mame ubalala na ka banta jongi ngishania hame nyai ti lut yala de hame men pet pau yala ka bor ka jong me men is na ban le kamba man ka sngi ka jing em ka jong i try simti yang e ka ni ka bor ya rap yang e bangin nang jan shame bangin num klet ya me da le le ru han rei bangin bread in pentali lut yala de ko jisu kordor sngob ha ban simti ya ka wei ka man sim ka badan hakani ka klip mat bada ka jing ya kendo ka jongki ka jing ya shem ka jongki kin shem ya ka jing suk kin shem ya ki kamba kin shem ya ki dakla jong ka jing pya ka jing pelat bat ka jing pen paho pahai namar ki ya shem shwa bat ka jinget ka baki ki yo name dame bat hame giker ku ya me jesu hallelujah bat kitu ki parlok ki jongi ki ba yo I ya ka ni ka jing hikai ling ba jong ka internet ling ba jong ka YouTube channel ka jongi la pidon ka no ka jing don kam ka ni ka por pendem ni ki khri khap rip ni ki khmat kneri ki kti se beneng ka ni ka por kum ka dak jong ka jinget ka jong pi kum ka jingle jong ka jinget an act of faith shukneri ka kti ka jong pi ha ka ni ka por ngandwai hallelujah ko pa ba it ngawana ka ikhtiar ka kerteng ka jong Jesus Christ ban kner kti sha iwei pa iwei ni ki khon ki shakri ki jong me ki ba yo sngo ya ka jing sawa ka ktin ka jonga ka surkren ka jonga bala da ki don apeng ka no ka jing ya khon ka jing ya le ka jing im ka jong ki la ka long ka pang ka khro pen khia ya ki Jesus ka ktin ka jong me ka ong ba ki jing em snam ki jong me la pen khia ya ki bat nga kren halor ki met ki de khot met ki jongki ki thiet ki jaw ki jongki ngakren halor ka jinglong ka jingmut ka jing perkhat halor ka jinglong ka snam ki thiet ki jaw la ka long halor jongki kaksa ki shing ki doksa ki mat shing la ka long hakasnedo hausnyu hakikti ki chat haki benta ki basapo jong ka dekot met ke jongki kabalakta ya ka kot ka khia ke jongki ngakner ka kti jong ka jinget ke jong asami kupa bad nga ong tu pen hiar yaw labba jong ka jing pen khia halor jongki ai ba ka ni ka por ka wei ka dekot met ke jongki ka badon pa ka jing crow ka jing tot ka jing swai ke de yok khia sisendon haka kertengu Jesus Christ sisendon nakabenta ki ba ki ba thon ki jongki ki ba don ki jakatia pang lani hayeng asem haki jing tia ki jongki u Jesus ka ni ka por wan ban pau ban pen khia sisendon yapi namar ka kti kabala sha sa nartna kabala mong prek kabala mong snar kakner ban serpot serpai ya ki tu ki de khotmet ki jongpi ya ka pang ka khro ka jongpi bat phenda yok khia Sisendan haka kerteng ke jong Jesus Christ jong yi yok ya kindit na ka to ka pang ka khro ka tolat ka swai bet sisendan long ki bala bet ki bala renti kumbala tau blei pi ngakren ni ki de khotnet ki jong pi baro to bet to renti to khia krat na ka jing khia krat ka jong blei namaru jisu la depan siu dep ya kata ram baro naga benta kini baro ki banget hakni kami ka jing khia krat kawan ki basate syakum ngayeng persya aka kertengu Jesus Christ ya kanu ka jing le dusman ka jong uksuit ka jong kadika pertai bat ka jong ki breu ki baman persya ya pi la kalong ka jing kerni ka ba pi la wanra ka jing im ka jong pi dalade ladi lada kalong kanu ka jing syate ka jing syakum ka balawan na ki jing baklah na ki jing taunang ki jong pi lani ni ki jing rai ki ba bakla ki jing jit ki ba thala ki jong pi ngakren ka ni ka por ki ki saite sai komi ki kinjri snar ki ba te ya pi ka ni ka por hakanu rukom la kalong ka jing mot chi perkhat hagi de khotnet ki jong pi haka kamai ka kaji ka jong pi haka akor ka dustur haka rukom long ka jong pi
La pelat ya pi ka kerteng ka jong Jesus Christ. Kasnam ka jong utrai Jesus. Kadan ya ka bor ban pelat Jesus dan. Ya baro ki ba syate syakum. Tolong ki ba ya Allah. Nabah kita ki ba ko no la pelat. Kita ya Allah shisha. Habadanu man semo blay. Dan ka jing ya Allah. Dan ka jing lat Lord. La pelat ya pi. Lada pi dan ki yeng patok kumalong u Petrus. Haki kam ki apostol ko nong kabakadar. La pelat ya pi na ka to ka yeng bendi jong ki jing kerni. Na ka yeng bendi jong ka jing syate ka jing syako maka no rukam. Ki jing persang ki jing apply ki jong pi. Ki jing yale ki jong pi. Kin yo ya ka jing chap kabadaw Jesus Christ. Nga kren ni kani kalong rinyeng ka jong pi. Nga tips kem bakalaway ka jong pi kalong kabahakak long hawk ti ka jong oblay. Ula pelat ya pi. Pila yo alat. Hallelujah. Amen. Ban nga duay kani kapor. Nakabanta kito. Kibaduk, kibakerdo, kibayakun, kibayale. Ban lat na kajing tim jong kalong rinyeng. Kabala syate syakum. Haka duk ka kerdo. Haka failure. Kajing fail haki jing yale jong pi. Laka long ki exams, laki long ki interview, laki long ki applications ki jong pi. Laki long kanu ka jing pan. Kaba pi pan kani ka poda ka jing hau Jesus Christ. Nga kren ba ka to ka jing kang kabala kum kabala te ya pi laslam. Kabala kang dam makmat jong pi. Pan plea kani ka klip mat aka kertengu Jesus Christ. Kitwar ki jing kang ke bala kang dam. Yakini ki kon ki jong oblay. Ken play hakini kami. Haka kerteng u Jesus Christ. Oblay jongi. Oblay ya kalat ya kalenti. Hakaba umdan lat umdan lenti syo. On tau ya kalat. On tau ya kalenti. Kita ki maute maukom. Ki mau jentut ki bala yang akhmat jong pi. Ken kelalong ki mau jam. Bantulong ya pikir ratba ka jinget u Jesus. Semi. Ya ka jing pelat ka jong oblay. Uker ku ba uteslay. Open paho pahaya pinaduk mentakasngi. Pilong ki benang tinakli. Badam nan tabian. Kinong job. Badam ki basyaren. Pilong ki balayolat. Pilong kinong job. Kampalat pa ni kinong job. How Christ Jesus. Baru BLEI JONG. Unaya ki jing don kam ki jong pi baro. Kat bakum kaspapning. Kabadaw Jesus Christ ujongi. Try nga ingo yame. Begini ki jingker ku. Jong ki lai how way BLEI ki na tesh lay ki jing im jikini ki kun ki jong me. Namar ba ki nget hame. Men pen pao yala ka buram ka jong me. Men pen pao yala ka ikhtiar ka jong me. Mela kren mame. Bangangan ya don ringkat bat pido ka bugway no jong ka pertay. Habadon mame ko pa. Mjudon jing syarem. Mjudon jing duk. Mjudon jing duna. Mjudon jing crow. Mjudon jing yap. Mjudon jing ting. Mjudon kanu ka jing mensaw. Mjudon kanu ka jing kerdo. Mepen paho pahay mame. Ukpatray jongi. Ubisnay sishayangi. Shem ka buram lot salade. Long balakar kuy ka kerteng kuy ke jang me. Hallelujah. Amen. Nya ingo yame ko Jesus.